Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hakasian ke Bendingkong katnat election jong sarkar jela kala pensuk hadu kata tai ki pai bat nong let tap vote hakikat tu kat netli ki polling station banjit ki nong mikmat sya ke yeng dor ba thau an jong lok sabha kabla long minta kasngi palai ka Batisi TV hakini kasngi ka khatwe terik wi yong arajar khat khandai ha ka jingya swat keleng saudong ki polling station lalap bahai katu kat netli ki polling station ka election commission kala penbiang nadu ki biscuit bat ka umso nak minta ki pat ba ki bang yeng lan banyo tap ya ka vote bat ka song jing as ngobha ya ki katu kat ni ki bela dep tab ki vote ha ki polling station om tang kata katnat election kala ailat ru ya ki nong tab vote bakila panchondor yala dia nation selfie katnat election kala penbiang ru ya ki jaka ai bun khon lani ka crutch nak benta ki long keme ki wan ra lang ya ki khon red shi ki polling station nalor kini katnat penya election kala penbiang ru ki jaka penya wheelchair bat kala bu ru ya ki nong ai jingirap ki bayarap ya ki temen ki kro ki bawan ban tab ya ka vote ke jongki bat ru ki jaka songkai pengat ban om hab yang lain nak benta ban tab vote I do wait on. Kumba point san persen na ki khat khandai lak khat 1,000 news pa san khandai ngot ginong thap vote kila poi ban thap ya ka vote hag polling station boper tat hado ka por shibaji no phaisngi ban jet ya ginong mikmat shaka yeng darbar thau ain na ka shillong bat ka tura lok sabha constituency hagani ka sngi palai khat wai tarik uyayong arjar khat khandai nado pala sedang gejing tap vote haka por new bajem step la sakhi ya ki pait ba ki balami na la ki yeng ki sem ban lech ki polling station ban tap ya ka vote ke jongki kat hado balum jing tip hado ka por saw baje no phaisngi ka jing tap vote haslong batura parliamentary constituency kalalong ka bayat bet klem kano ke jingja Hasilong parliamentary constituency ki kertong ba aireng hakani ki election syaka yeng dorbar thau ain lok sabha ki don hadu nreungut ba kentup yau kertong ka MDA u Dr. Gemino Mautho uba Vincent H. Pala u kertong jong ka seng congress uba lalong ru la arsamoy kenti kumu MP uba Sanbor Shulai u kertong ka BJP bat laingut ki kertong independent ba kentup yau ba THS Boni uba Romeo Pira Rani bat uba Samuel Hasha kat bahatura parliamentary constituency pat ki kertong ki baya aireng kilong hapdeng menteri rangba barim gejela u Dr. Mukul Sangma nagaseng congress bat ka Agatha Sangma nagaseng NPP kabalong ka union minister barim jong ka sarkar pedeng Penigang
Nakaliang jonga hinga dap daga jing small comment ka bakrau but ngamdan jing artetian bah kani ka kenti ka bamenta ngin yo ya ka jing job kawai kalong nakadaw jong ka jing etli jong ki nong yalam ki jongi ki ba ya don lang kani ka sarkar sendrop mo ro south li kini ki parti riulom kentup yo independent MLA ti daka jing ya penbet lang daka jing ya small thu jing mot lang kila jet yo candidate yamon lang but nadu tu kesengihi bah kia jid you candidate yang monlang ngasngau bah ka long lupa ka jing job ka ni ka jing ya lenti ka yang jongi kan ti ban ikbi lenti ka ni ka kenti ka bamentaru bah ki pat ba nok song snong ki ni wan ban tap ka vote ka jongki ti ka babun ki jaka bangi lailet ti ka cross ka 50% ti ngikbi lenti bah kan biang hi mentah but kan ni ka MP election ngalawan ong bah ka compare ban ki MP election belalet no nomor ka jing song shit menta jong ni MP election kapan pau ya ka jing song thu jong ki brio ha ka bai de baki national issues bro adien le baka mi ke tu ke issue jong ka CAB te kadon hi kata ka response na ka liang jong pat ba mo ha ka bai de baki ni MP election re man shwa tem jo khamdon ni balet ban thap vote ten re ka basultanat menta pada kat sabangilet abangilet chi constituency bo peru ki jengelang ki bahe bat ki pat ba ki tu cikini jengelang ilayo ruban pelong ka rally ke bahia nanti hamadan puluh ka arterik tingi sungtu ba ka response nakaliang jong pat ba kalong ka babiang ba kani kenti ba mata aka por election kandon bet nakaliang jong kini ki ba persya ya kani ke jinge teli ki ba persya ya ke jinge long kawai nakaliang jongi tie ban pen sungtu ba kala yu pat ba ti nakaliang jong kini ki kenhon ki ba persya ken persyang hi ban berbi da kum dia da kum tai ba kamdan ka jing ya smut hu jing mun apeng jungi andre ngan chuya thu epi haki rensan ki ba per ha bangi pelong election baro kini ki nongelam ki kini baro south li ki parti riulom rengkat bot independent MLA ngia dan lang ka ju rensan bat nakaliang ka ki nongelam ha ka parti ki jungi ru kila ya kersan rat ba ha ka bai de bat kini ka election mentah kan ti kani ka jing keno da kum dia da kum tai ka por election ka julong hi kini te kani ka wan nak liang jong kini ki ba persya ya kani ka jing trelang ba ka jing teli nak liang ka jong pi nga kumbang la kren na du nikong nong ka jing khun jonga ha ka bai ba kani ka election manta ka dei halor ka nong rim jong ka jing teli ba ka jing long scam jong kani ka kanhon MDE ti ha ka bai ba kini ki wi ki parti ngamla ban ong mo shano ki pat ba ki khamno ten rei kum ba kalong hi menta ki pat ba ki phai khman sha ki ni ki parti riulom ki ba persyang menta ban wara ka jingit li hapring ki nomik khman ban ha ni ka chat ban ri ko jongi te ban ong ka kta ne kam kta ha ka bai dei ba kata ka mo kita ki parti te ngamla ban ong e kata ten rei kum ba kalong hi menta ka chabangilet asung thu ba ki pat ba ki phai khman chengi bat ki kwa hi ban jet you candidate yang wan lang kan tikani ke jing no pada kata ke jing dei bat ke BJP ngila pen syai na ka por Singapore ti ban ngong hi ya kan dia nomor ba kan dia ketika juk jong ka sarkar khle khaulang pinum la ban yo hakadu kan dola ka dei hari India berkawai na ki jala ba per ban ong ba kawai ka parti kan sensyar ba kan yo ka absolute majority di kumbakalong ha ketika jala ka jong iru ngidon arwat ki BJP MLA ki ba ya ke jingkershan ya ketika sarkar MDA menta di henry kamut pede ba kani kata ka jingide apring jongi ki parti riulum bat ka BJP ka long ka bajam kan namar ba ha ketika MDC election ka belalet no ha ke MDC election belalet no ngimdan kata ka pre-poll alliance le ka jingite lok ba ka BJP ban ha beri ba ka MP election ru ka BJP ka dan lu jong candidate ni ki parti riulum ni dan lu jong candidate pi tika bambut ba kini ki national party ka BJP le ka bat ka congress kini ki national party ba ki don la ka jong nongrim ni ki regional party ki parti riulum ni don la ka jong ka nongrim ba ni don la ka jong ka ideology andre ka jing ka no national nasatai ka bedi bat ka sing congress le kam tam ba ong ba ni don kata ka jing ede kalong ka babakla hadu kata ngisu thu ba ka de sarkar khle khaulang ti andre ha ka bai de pade bat kata ka jing ede lok mo ka political alliance kam da don na ko ban pensyai kata nomor ba ka don ka jing ka no national nasatai
Namar ba lara fipet ke ni CAB ru. CAB wat kini ki almut ki BJP MLA ki don akan ke sarkar ki haban persya lang. Ban ni ki parti riulum ban persya ke ni CAB. Tapi haban sutu mendai ba BJP ka dictate ini. Mendai ba dictate ini. Hendai kini ki syuan ban ay ke jengkersya ni ke sarkar. Pi ko mga ong kani ke sarkar krek khaulang. Ka BJP hang thie ka NDA mentar kan ka senrop bat ki babon teli ki parti mensyua ke kongres ka ban ya senrop bat babon teli ki parti te ngimla ban ong ba tang bang ya senrop mo kata ka political relations ka long ka bajam te ndai ki sulong tang ban long scam ya ka sarkar nomor ba pi la ngimla ban thau ka sarkar la ngimla ban yo ki number ka babyang kata ban hab ya le election bang la ngimla ban le election te ka ban wara ka president's rule tinggi haban sotu bahaya ke nika bentar kan de kumba kalong imenta ni kwa ya ka sarkar ka baskem kuan baskem ya sarkar bad ka jingi teli ke jingi penbet lang apa ring kini dong elam nganget ba sibon ke ngila man le ka nika jala tema kamno phis ngo menta ba ka ni ka jingi thabut ka ni ka sngi sha ka lok sabha ka lakun kai ka jing ngo jong phi ma try ka biang so far ka biang Kerben ba kibru kin vote kat kum ka part yang baca andai abaho jogi ka consulting asal kat sang kali bon ki wan ke bot ki ka ba ki stop ke ba kan don kam mani di baro habang akli me ki volunteer singe ba keleng-keleng bon ki volunteer singe ke long confident so ingam pat jingken dulu baro atrai la shai kin sa jingken ila wan keleng-keleng na ya jingken ya selapan on exactly along kuno agano kurkam kuno proportion sama kermen dalam kuno ya 60% kincaran nak support. Okay, about 60%. Pila syang keleng-keleng ki polling station ki polling booth syai mo? Na poi memang awan jadi semua le support dia Islam. Nang to awan sa clearance sa Jowai sa Mukla sa Selong ro awan ni starting ni dah underway bangai. Bukon ni ya cepat kita jawan long queue. Nah, it's very interesting ka la change ke trend nak terkom sabot ki berumenta. Oh, kumta mo? Swag na mendapat ke bon kam sam ki long ki. Ni ki long very yo long isu sita ka kom sabot kai. Hoi. Te ma kani ka de ka sin kan long ka sin ka balai fi bo phin le mi khmat sha ka yeng dorbar lok sabha. Phi ka ei bo fi don bon ong. Kalau ada poin katong, dari job kepada number one yang terlibat hapik infrastructure hamtan ya ke connectivity kepada kam bat kayo kam yo jam jong kena bat ke education namta ki higher institute kepada kam hang di dan focus bat ke bola provide bola bo apa manifesto jong ke party yang try kita nyap constraint bahar hamtan ki nong kantong ba ki nong rep ki jong duk di bru ki duk Jingduk na i hatin bala ni bon kini ki kam hapo ka tin sharp jong ka ne ka sarkar na do ka demonetization hado ka jing khang yo do jong pat kum ta te i ka jingduk ka jing kedru ka kan ima ka society gen pat kilat ki bentahan lo ka ai kam ai jam dan pembiang ka business jong ki klang ba society kan dong ka jing kan ba ko don turom. Okay. Piong halor ka jing khang do yong ru ka bala pen kala ya gibriu ban long no ki baduk pin yale ai halor ka ta ba ka NGT kan weng no ikani ka ban kum no naleng NGT kala ai de kam don kesu opo NGT mar NGT kala ai ban khang no do yong ai naleng jong ki association bat ka sarkar ka don ki appeal opo Supreme Court de ka Supreme Court ka manne ka nang don ka hearing Supreme Court ki nagaliang jong ka sarkar hab ai ka statement when try haka next hearing after a month ka next hearing la so to kalong kumno kalau datang ke jingkala sarkar adis ke jing tredo yang ka basai tre barabar ki bi so to kala ban kardam tre ki tanat inde so ke jing tre tahar dengan try la dang yo la dawan ka congress ka bor ni wat kilat ban kata kom tre kan long ka kan bahai kemarin pada itu ki rules ki anji dan kan ki long ki habat ka jaka jongi ki de ban ti patar ha jo forum de ban khang yo do yo habat ki technology dong ba ki new letter
teknologi ke belum available kumpa kita ekspor Austria, kita ekspor Amerika. Itu dia yang kengkang dah. Ini yang pan lagi teknologi ban kongkod ya ko ban hargan kompan lot, akor kompan ya royalty. Kata ke bang idon kan penting. Okay. Te sakawai jing kelima, hang ni ha Meghalaya jungi don tang arsit. Pisngau pa ka kongres kan job ha bro art lagi sit. Ngam tiba di Goril honestly ngaslam le campaign kan kisendro. Supaya ke social media, bahkan ke kasi kun kalau neck to neck. Okay. Kaba banong ni job na tangba kasi kun kalau neck to neck kaba keling ni perlok tu sah cakap. Yang bandai ku mensua telah dikenal di job. Ada kalau dia sama lain yang kena semua. Mentapat kasi kun doktor mukul semua pada akasa. Kadang kasi kun bah buat kijongi rong akli mendengar phone. Tong em kasi kun ke kan neck to neck. Okay. Kasi long seat pat kum no ma. Kasi tip nga apa pek election pa na kini ki atom balale. But menta ngai ngaton ke chance kum bang pek menta. Okay. Te Nanti amar ki bayele to baro bodan chance ta. Hoi. Ini dia tingin so baik kampi pisah ni balik keling kampi. Ini lagi bayele tingin so baik ni capek kat bayele rupan ngan di kira saya tong confident ni. Baik kampi papinya. Pidon ini ben ong hagani ka jingdon jong kurtong BJP hagani ka Shillong seat. Sampai nama ke BJP ke National Party ke upset candidate. Bahkan ikan tiga sen nongkong bagi BJP ke set candidate. Kijing kelar ke BJP lada kandidat BJP meneng asli social media. Suang lada kawan ke di society. Ngamti bahapa itu. Ngamti batu kanu galong. Yang lepas ban kontrol yang kita bagi para colleagues para kandidat semua. Kam lagi jong dia lagi jong tim floor jong ke. Lepas ngapit kam datang tikta lagi BJP kita lagi jong di voters. Kiba kato kami ki voters kiba katne kiba parti. Try ke BJP kita lagi jong ki voters ke UDP kita lagi jong. They ke concern kalang bagi NPP ki PDF HSPDP saya ke penuh makin belum sembuh. Dan baru kini kim kam sojan sojo ada UDP or Congress ini nonton kuat. Dan saya kata keba haduk kanu ke division kedon. Kita keba kami tegakkan kibun dan penuh ada UDP ni pun penuh sedang Congress. Kita ngatai update. Nomor bakani pada kajing yakun kalong ba udon ukertong monlang. Ubabaro kini kiseng HSPDP NPP ki monlang kum ayu ka wanra IP ha kajing try ka wanra jing nomor tagi voters ki ban jet ki nom ihman. Ang monlang ke min stang ki behe ka monlang ki behe. Ki beri bet ki mon kata tepe ke results kumbolong mentang ai ka monlang ke datang ha ki leaders. The leaders are not the people who will decide. Ki voters ki ban decide. Dengan try bakal menlangkan ya habat ketim bat kekam praktis bat kekam ni habre marj babon ki balik grand meeting batnya kebalik Islam batnya keling ki beri bawan HSPDP PDF batnya NPP yang ni kamanlang ini kan untuk perdon batu warna roy bat kantu ke presiden the isu level up to district level atau di block level sistem don kita kamanlang